kublai pi baro shaka thup khubor jongi karam Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ka singi kilong. Basha kenno bat bor hau MLA panjing shai ka Women Empowerment Committee na katanat pulit. Ni day tangki number ban nyau vote nang ta la shabrat shakendong nong shong dukan madan. Betengka KSU ban ajing Arab shaki hospital Shimet. Ban Pliu MDC ka Meghalaya ka isolation center ha Meghalaya nongkwal. Kementang ini apa ki Khubor ke bakhambania. Ka Committee on Women Empowerment jong ka yeng dor bar thau an ka Jylla hapo ka jingya lam jong ka chairperson Dr. Amprin Lungdo hne ka sngi kala panjing pensyai na ka tanat pulit halor ka jingmi ki jing kno bakidon ki jing ja sha bat bor ha away na ki MLA jong ka Jylla. Crime and SP East Khasi Hills. Then we had everyone from the health department also join in. We had around 10 people from the health department headed by their principal secretary, Mr. Sampat Kumarji, who was there. We discussed a few very important agendas. The first thing was that we talked to the DGP of Meghalaya Police of the state of Meghalaya to inquire onto the details of this alleged rape case against the Honorable MLA of North Tura. Because the media was giving us very conflicting interpretations. On one day they said there was this FIR filed, and then on the next day they say, victim may withdraw FIR. So we were getting very confused. So we thought that it would be the best thing is to have the Zoom meeting, invite the DGP of the government of Meghalaya and ask him as to whether or not this FIR really existed, what were the sections of law under which this FIR was filed, and whether or not it is a fact that the complainant or the victim of rape would withdraw her FIR and whether it is a possibility. So we were able to get a lot of clarity on the matter. And yes, we are happy to hear that from the DGP himself that a case has been registered at Sadar under section 1546 and 762506 IPC on the 1st of June. So the case number is 154/6/2021. So clearly the DGP in our deposition and in our interaction with him has indicated, yes, this is a real case and yes, it has happened, and that the police have begun their investigations. And that Kila don hadu arpo ndrengut kilong kemi ba armet kibala klan no hatang ha uleber bar uyayong jong mantau snam. Kat kum ka jingya thu da ka chairperson jong ka Committee on Women Empowerment jong ka yeng dor bar thau an ka Jylla Dr. Amprin Lungdo khat lai ngut ki klad ha uleber bat khat lai ngut pat kilong kemi ki klad ha uyayong. We discussed here was also the MMR IMR for the months of March, April and May 2021. Numbers are alarming. There were 13 MMR deaths in March alone, 13 in April, and the department had said that they would get back to us with the MMRs of May 2021. And cases of these MMR deaths were indicated in East Khasi Hills 5, West Garo Hills 6, North Garo Hills 1, Southwest Khasi Hills 1, and indicating that areas where the pandemic is hitting very hard, likely that there is also this pressure for survival of women in childbirth procedures. So we had at length discussions with the Department of Health, and we were given the assurance that they would look into the matter and that they would address these issues. Katanat ka kot ka khia ka Jylla ha ka singin kong kala pentip ha ka Committee on Women Empowerment jong ka yeng dor bar thau an ka Jylla bakidang don kinong tre ka kot ka khia ki bampat ai satiai katika banyadana u COVID. High probability that this other
15% of non access of vaccination or vaccination hesitancy, as they say, likely because health workers themselves were yet to be convinced, and there has been an assurance given to us that efforts have been put in by the government to even conduct important research. And the Principal Secretary Health had given us an assurance that there was an effort being put in by the government to go up to a one-to-one interaction with all those that refuse to be vaccinated. They did, however, also talk about the fact that out of the 300 plus deaths in East Khasi Hills alone, none of the victims who died due to COVID actually had their first dose, nor did they go for any vaccination, which means that, again, vaccination is one area which needs to be reinforced in the entire state of Meghalaya, because ultimately that would be the best protection for citizens in general. We were not able to talk about universal vaccination because Government of India has to address it. A huge population of children, a huge population of those under 45 are still not vaccinated. There is a huge pressure on the government for procurement of the vaccine itself. We were made to understand, however, that even that was taken care of, and that the government now will shortly receive all of its consignments to administer vaccination to all age groups. Kum shibenta banya le persya ekani ka klam COVID-19 ka Khasi Student Union kadang beteng ban ai jing Arab shaki hospital Shimet ha ka Jylla. Ha ka nyau terik mentau ban ai Jylla ar hajar ar phawai ka KSU kala ai jing Arab sha Bethany Hospital Shillong daki oxygen cylinder ki PPE bat ka song pisa. Ka jing Arab jong kani ka seng ka long ban ai men sie mi ki nong trei bat nong penyat ki hospital ba kindang ai ka jing shakri ka ba pura shaki pat ba ki badon kami ki jing sumar khamtam ha kani ka por ba ka perthei kadang ya khun persya ya khnang jing pang COVID-19. Kani ka klam ni ka puwit hat kandai ni so thu sai ba ni pat ba ni sulong tang kinong pitkai hindrai ba ai jing kremen pat ke dei jeka jing sumar ta ke long nadu kinos ki doktor ki staff pat kum ta ta hoi ka sarkar bun sien ka pat bana protokol fair kendon bo fair handrai haba khadu khadwai haba ki pat ba no sung jong Jylla ki kendu jeng e khamtam ki bayo yu khnang jepang ni sembat ngilap ba khadu khadwai banyak ya ta jingdu jeng kermen kata ka jeng atatien jong ki bobun balang dei hapok ki cekah sumar tingi semba ki cekah sumar ki dei ki wei ki bentai ki bakong santam hatum kini resma mat semladon kulit semladon supai balak banyak pun jadi semua handai ditang ki doktor betang dinas dari kata bakong santam bat hai bobun ba kiliang ngi kini sngi bobun sien ngi ki jingra ba kilap pathai kubor kajing kiu kikis ba fair kajing duno ikmisi mo kodor ba tumtar dater re pedang jong kata ngi pat kadan kajing kremen nomor ba laring pej ba kajing don gun kikis kabun rei ibakot nakta jing yo jempang ni ba kabun kani bat kadai kawai ka punta ka ba ansim yabun balang ba ngin khwan ka jumut ceberkat ngimdai banting ngimdai bansir ndai kongsan kalong kadai ka jing sumar dalai lade nomor hakini kisni bangi ya serum seneng kidon ka jing ting jing smit ka jing arta tin jol se da yo to khnang jempang kelak ban kut musim sunan ndai ladang pej pat kumakran kong jaga jing buon ki ba kot khnang jempang i kadon ka jing kerman kani kadai ka jing transistom ngalak bandong ka jing IT met pensim jukinas doktor la kalong hospital private la kalong hospital sarkar ba kota ter ndai kadai ka timbok tempi kini kinong penkhia kinong sumar akil benta ba fair nginam don kentien na kumboi hindrai ngin suai tang jing kitbok ruang jaga Bethany Hospital bakan la ban ai jing sakri bahatam omtang kiba sumar ya diknang jipang jong deka kram kuit ka kanna hindrai idan pat kibai pat jing stom ba pat ba kilong breu man breu ya kendu tinginam ka jing teng jongi ban yu kejat kini hospital ban ai ni jing yarap ba haibor berat jongi kalong sebentar ba ni kwa ban yasno tilang ni kwa ailang ti kemon kediang bat kena hospital banyak kon persat ni ke kelam ngim dai ki nurse ngim dai doktor hndrai dai tang kinang persat musim kata kadai karai ba kaseng kelasim
bakalong nunuru ngisutu bakistal kilong bakong santam hakum kini gaya constitution kadawa ba inas ki doktor kilong makmatam namar kumakran kong pi kidan ki baterai pat kia ngai beng ladu no kidu no chong jikem kamdei ne ke hindai kadai ke jing IT ki jungki met musim namta ka jimbet jumbiang jububun balang ting isu thu sai ba ka jingkwat jububun balang jumpat ba ba yo knak jempang i ba kadai kabor bat ka jing tristom jungki no penya justal ba fer dei kata ba ajing kremen padeng ke jing langshop june klam hindai isu thu ba blai wai ke but kabor ya hospital ikinos doktor ba kenangla banyo ya kemet pasat bakfan nang gila ban a gijing sakri ba gijing sumar hatam ya kitu bodon kamtam ijing a jungi ibarat hindrai ngengit kam ba long jingrap namta kitu bodon kam hap jingrap gisngi banwan redon ginu ciki komang yekran nakui hostal suwi hostal ina kloi bajiban kner le chong kiti ban persang ibor barat jungi ban yarap kumnu ya gemengla ban terong lang ikin lekor kum ngakran nakupor spor kamdai kupor ingi ban yakrokti kita kile iu hundai gede kupor ingi ban IT lengi syania tang kinos ki doktor leng syania tang ko pasorkar ngafrai ya kene thmang nam la ban job dei tang kata teamwork jong nong snong bo wei bo nong snong ya bingila ban persang kuno ban minimize kuno ban penduna bajeng prostat mek Jepang kamtam bingila ban kun persa ya jengduno jong sim bokodor ibelong ki nong snong ban teri tremulu jong gejala bro ko wei tang ni kitin bakhendiat ulai nang kerku ya kari bekejat kentri hujung i bro ko wei ulai nang kerku gejala bro ko wei wat pedeng gejing terha ibun bak kiliang hindai hangit skam wat midon gejing kremen ba bulai implat ne klam ne ke kari bi jengi tang ni kitin wo ya yesu bakala perkhat ya gani ka kam por ba ye talong kung ka ngia kun ne ka kama de ai min sim yu yang yu ba ki bun ki seng ba ya le kat ba la ho chimet le seng im la ya la ban biang ya na dok shalong ye baro tamba kani ka donation to fee nias kidiang soba nia kemen nia long iyo ka tom sim banya yes kubli ya ka seng kesu panan nia doi ba bleru dang ku yo ka seng ania sepang ania seman kubli sibo Hadin bekinong penyat snong jaga maulai nong kwar kilayo i ya ka jing e kinong song snong kimat haba kidan kibriu ki bayo positive case ki hapan song set slung hayeng kabu jing e ki ban ya khle lang bat ki ba hayeng kham tam gitu ki barit ka yeng kani kabu jing mai ki ba sa lang ha ka ju ka yeng kumta ka dor bar snong maulai nong kwar kalarai ban bu no ka isolation center ban rai ki tu ki bayo positive sha kani ka jaka khnang ba kinom ya khle bat ki ba hayeng ha sem jong ki Hakah nyau trik mentau benai jeliu hajar pawai UMDC jangka maulai constituency uba tebor pathau ula play kani ka maulai nongkwar isolation center kabadon ha open theater habakran hakani ka jing play uba pathau la kular ban penbiang lut ya ka bam kadi bar ka jing lut jing sep ya kani ka isolation center bar hakani ka ju ka singi ula ai jing ya rap deki mar bam bat ka song pisa shaki asha bat aganwadi katba shispa sau pau yeng u ai deki mar bam deki long yeng ki baduna kayo ka kot jang kani ka snong molai baro ban ong iki balada pidon kano ka jinge hagwai de bat ka kam hapo snong po thau la rak benta kano ru nga kan don kat phi na ka benta ka jing don kam po ka snong namar nado bala pen kupor nga bangan long no mi khmat jong phi nado ka sngi ka ba ki pat ba no song jak snong molai ka pen kupor nado tu ka sngi ka don ka jingkit kabakhya ka terpen ka jonga nagamta ji pat ng snong maulai hapakawan kum kani kichinge nado pasdangi nado kisnam gulet no ngiladan kicingkit bakat ai bor ibarit ibangila nginyarap nagamta jing kampo snong hadien bang song ka isolation niljom hadien bang yo positive ngilayo banyakran birang basnong hagbede bat kejingdan kam ka snong ya ka isolation center nagamta banyarap nagamta kitu kilong ye kiba ndam jaka ban pensyong isolation la dadan bayo positive ban lat ban sapriang pok yang kesan hadin bayo ayakran bat ing layo ban perkhat ngila phai khmat sekani ke jaka ke badan hang ni ke sinong ke bayet ke jongpi ke maulai nong kwar hadin jong ta ngalayo ban phone ni minister in charge
jong ka arts and culture ban ong bangidan kam ya ka jaka ka jong pi bangin penan kam na ka benta ban bu ya ka isolation center barngala karpat i ngong dalong ka bala sobha ban lin lang bag sinong ban pet ya ka tu ka jaka khanang mangila ban penan kam ya ki ban hakani ka por ai khuplei ya minister badan buram isar al hak ibelong minister in charge jok arts and culture ka by director jok arts and culture ya ka bay lawan dala ka jong kakjat sakni ka jaka da jong khmat ban pe ni jaka ringkat da jingdon lang jong ki nongkit kam jong ka darbar senang molai nang kwar naga benta ban pe ni ka jaka la ka ibit na manbu la ka di corona center la ka isolation center But barok ini nung song sinong bayo ini ka benta bay inay tingirap nakaling jong MDC. Kanay kasgay tin siya kanay kasgay ka ba sa ikan maahan ni sinong yung moray ng par. Kanay da jing subon jong MDC ngilayo ya ka way ka isolation center. Atak center ba da don ginono kiyeng giba khamngi ba don bayo positive. Gimlong syo ban sa hayeng nginle kumno. Tenda kecing Arab di MDC bentang ilayo si pau telai kecing ti. Hakanai ba in supply benta sei inut ribon benta sei ilayo ikanai ka maulai nong kwar isolation center. Bat ngis kulesibon ba ikanai ka jeng subon kecing pei bat kecing lut jeng siap paro ro kanai kecing i kadek jeng ai seba jeng i. Tingi kuen parat dia kata owe na tada pi siap pat haju ke por yong am. Ngam de tang ban ai kanai ngan ai sok cing Arab lo. Menta ya sa cingerap ya ka sinong ngcongi ya ki asya ki aganwadi bat sa ki volunteer jongi ki badon ko basis pa sau phongut menta piniyo ya ne cingerap nei kini cingerap ni baladon pahantai kita kemud arle menta ka ngai nginyo arle ka we ka ba isolation center wa si photun thi bat ka we pa cingerap ki sia bam don syok ka kamai don syok ka ji bangimyo syok ni kamai myo syok na ka daw tu ni club the place won ba ne tingker mar pinang yo ka met ka flat kumiso kana ya kana ka isolation center kacha kam no mare ya iba ila mudwot ple mare ple mi lawan minister minta ka sei phone last tiap minister lawan sini lawan minister lawan pe wok ngan ai da ka coral care center sno ka ba arpo ti hanre lawan ki sek yong ba am kamlong Sebab long tak kerusat ki om to ngin lej na saka isolation center. Sementang iyo kan isolation center. Pangila don bok palat balai kum ga sinong molai nong par ni bon gi yang bakhap ni. Bon gi bakhap adio. Hado menta ga sinong molai nong par ade ga we ni sinong bala bon tam. Yakini ki basyutong. Hado menta ngi don ga masis pa lai pok ndai ngot ki balai yok positif ni sinong tungi. Bat na kini ko basuktanat pat khandai phau sawngot kan mau gilai cham bat mentangi dang sa sang sa fargot Kinong shong dukan madan ne kasngi kilami shakiyo kihat ban penpau shaka sarkar bakan pleno ekiyo kihat namar ki shembun ki jing e ban penyaj e ka yeng kasam barkala buru e ka jing kerpat e ka sarkar bakan penbiang e ka bam kadi lane ki song pisa lada kampat la ban ple kiyo kihat habakran shekilat pathai khubor kinong shong dukan madan kilo ong ba ka jingkular jo ka sarkar ban yarap eki ka Shillong le noi namar kim shamyo e kata ka jingkular jongka bat kila kerpat ru eki nong mi khmat ba kumba ki bam smai bandan bud upat ba kani ka de ka por bakin perkhadi upat ba kani ka fast wave ngi la khami nanti hinaki ba ki yarap eki pat ba andre ngi la pai am kampoi sonoro watang ka pisa ka baki ong ya ka tuka news pa stayor kim ai naka news pa stayo ka poi ki banai hado daki indriu banai ar hajar sispa berkhat phi bai melu ne bai phnyang ne bai yeng na nalor kata ya ka tuka ar hajar sispa ro ki don ki bun ki bamyo ki bayo ro ki don ki bayo news pa daras ka pisa ka mon poi re she e ka le ngi karpat bangi sothu bakani ka khlam kandum kut hanrai pide ban sothu pide ban berkhat yu dok usok at least ailat eki bakin yo bakin bala lada pi khang sa khang dam eki em kala dai ka por menta ki MLA shwa bakin yang ru em ki bam smai ki kular yo pat ba ngangan don lang bat pi kani kala dai ka por baki ki dai ban don lang bat ni naka tulop jong ki baki em da ka klur ki la ban bentale mengi ki badu pasubro lem da kamta kam mentoi ka jing long MLA jong ka jing song suki joki hantai kam mentoi
kila kala dei kapor bagi perkat nama tahu pai ba kum bagi smai ha kapor bagi yang MLA kila dei ban pej benia ye ki brio ki bamdon ki card ration nadu ki MHIS card ru namar balai dalai ti apang hang tai ladam don tai suyak du em bamdon card ration rokum hang ni kapor basong hayeng tau uyap em klem khau klem yo kata mai gaji baru kha ki trai yeng ro kin nomlong kum ju kin don ki ban ya kho nyo ha ni ka ai wai kin don ki bam kwa are ban pensakut ka bayeng kin siu na ila da kim la da ka sarkar kam par kharem kani ka khlam kin nom la ban te la kam kadang jur su na ma ki pa ba kim ki kemi ki pa ki la ban sat khan ya la dien le ya ki khon kin nom la ban pej ba kin thia khan I hi man ta ba ka ban jur ka khlam em ta ba ti ro ngi kham yo ya kran ha te ha ka jing I wei pa ba ki la ban snoi ka jing jar jong la jong ya ka jing shem ka jong la jong te ki shu ong be ngi ba tom le ngin sa pan te ki nong mi ma jong ki nong ti badan ha ka no ka ro kom ba ngin sa ya perkhat ha ka no ko kom ba ngin arrange ki ong ngin sa pan te si be ngi nang ado kinum perkhat su na marengi ki podon kambe tang ha ka san snem sisin ngi dai tang ki number ki ban yau bot kam dai kai ro la sabre sekundang ki Shushu habakran sikilat pathai Khubor inong yalam ka seng thma urang lijuki ikong Angela ranga ilaong ba ka sarkar kan perkhat langi kinong song dukan madan namar ki riu shimet kimla ban ai jing yarap man kapor bad ilaong ru ba ka sarkar kan yarap shwaya ude madan ki ba kamai men step ba men mit alisan ki beri ki bamde ki nong de madan ro re ki ba paramarjan ki ba ayak ngan ki nong ya kali ki ba ki ayasam Kena kat no kan un ne untuk hau ba san kilo 10 kilo ba samanta. Dade kalau yang ke bahan reungat. Ki beriu hayeng. License ni la kut license shet la lut untuk kau. Tika kam ram jong ka sarkar te ban pej. Bakadan kan dengan jing ai. Bam ID. Ki beriu simet kin syukrang para maki kin ya no asemyang. Ma. Sakawai ro mensim senam hinakan ma hafar baki sedang ya kan ka unlock mo. Bagi polis bagi dukan kemudian kemudian kelam perkhat ikinong di madan ya hab yakhi hab ka paru hab yang lanu pinsa yangi ka jing sisa ka sarkar ka de pen perkhat barabor namadan swasana nama ki ba jenjang tam ki sathi bat kan mawe kani balada mangi kum ka imlang sa lang ngimla ban pen biang ki ba sarot do ki ba sarum do kani ka imlang sa lang hi bra ko kan sakta But kasarkar ka di man sungtu kata. Pemerintah hapar ba unlock ru. Kiri ban perkhat swa kumnu ban ya kitu kiba di men step ba men mit. Ya kini kidukan he. Mentala le ki perkhat ko mga angan ban si ban kitu asitu yu daw yom. Ki perkhat man yu malik daw yom bun salan yu tu daw yom. Ti ngimla su ban su ya ngap ni. Kaban da ajing mut ru. Kim perkhat kim pusan halor jing mut. Pada kitu ki Khubor ngila poisha kabakun tat hadu bangin le syambyang khublei shibun